Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong hikai hapo ke West Khasi Hills District ki balalet puli ya ke DLED naga study center ke badan hapo Sipsing Government Higher Secondary School West Khasi Hills mentaka sengi baar ki lalet ban yakendo yo menteri katanat puli puti ke sarkar jilla rakam e sangma hadin baki bor penyat ki kelamla asatya ban penmi ye result jongki la nyosnem ban hadin ke result bala penmi de ke NIOS la penpa penban bagi arpu kendai ngut kinong hikai ki klemwan le asatya ye ke examen jongki haba keren skilat pathai khubor hadin ke jingwan ye kendo yo menteri uba shembor langrin ule atho ba nakaliang kinong hikai watla kila up daki snem ban yo ya ka hok jongki henrei la yo i penban baka klem shim la don satya ka no gunu jing shim khia naki bor ki bedai peng uba langrin ule atho bahadin ke jingbu din jongki halor gani lalap baka jingle torti kade namar baka jingdeko trekam jong ke DERT kepada peni baki pep jaga examen jongki nakaliang uni menteri jong katanat puli puti ulakular ba unsa shimkhia halor kani bat ban sapenmi no ya ke result shen ka jingwan ya kendu ke jongi kum ki nong hikai ki ba dena po West Khasi District ki bader ki balasya penhikai training dan bangila pendap ya ka training DLED hapo Sipsing Government Higher Secondary School ni don arp khnai ngot ki hikai but nabdang jongi arp khnai ngot ki hikai lapha yangi pan pendap ya ka DLED course kepada jong ka offline second bar jong senam arajar khatsan arajar khandro kabangi haban pendap arsnam ya keban nakaliang ka office jong SDSEO kalapha yangi lengba ka NIOS tenrei ka ei keban nakaliang jongi komki no hikai ngidap ka jismo lengo haduk mentamane hagji sha ngila pendap ya ka first year kata kadai arajar khatsan khatreu na kamta ka first year ban pendap ya kene ka DLED course napo Sipsing Study Center kabala shim na ka NIOS harag ba susi kalong ba ka second year nagaliang jong ka NIOS ka penmi ya ka result jongi hagba baro ki candidate ki pau hangtu hag result bangi absent ya ki internal marks hagji sya ya baro ki marks ki activities ki bapher niladap banle hapo ka study center jongi lengba koordinator jongi tinrai ka basusi kalong ba hadin ka result kami absent baro te hadin nagalang jongi ngila persyanghi ban geli ban budin ya kan akam kabala slam hadu kata-kata na u koordinator sya state nodal officer hangni hapo DRT nang tawat sya regional office sya po gawati hagijinya nanti ke jongi hadu kumba nreusnam nyosnam mentana du arajar khatsan arajar kandre ngila abstom hare hadu mentamane nagaliang jong ke NIOS bat nagaliang jong ke study center bat kumjuru jong ke DRT bat khamtam na ka office SDSO ke bala pak training yengi kumki nong hikai ke bala don kam nagaliang jong ki klam shim ya gadong no ke jikit kli bat hadu mata ka result kami katang long absent ye dai halor katang nong rem bat nagaliang jong kumki nong hikai ni don ark khnai ngut hakani ka batch arajar khatsan arajar khatre ko badai ka offline nagam ta gadi at course di manta ka singi wan ban ya kendo ya education minister isara kam bersama bata nilabu ro ke jing tho akmat ke jung ban pen sngau ya gadi jing kendo jing jung ikum kinong hikai ka bangila syak sitom manta la kum ban reu nyo telegisnam hi nomor ke jing mi jong ki rule ki bapher nagam ta kinong hikai khamtam baki de ban pendap ya kanika DLED course pat kunjuru kini ki MTED ke baki penmi mata jenrei nagaliang jongi ki kup kino hikai ki sakut kumne kabu yangi hagajing halu kata hagajing kenduk jongi nagaliang jong education minister ula kular ula ai ka assuran yangi ba usim khia ya kani kam bada sen unsa le ya kurun kam ban declare no ya ka result ban putdin ya kani ka kam ko nagaliang ke NIS kalau pending baru si kata landriu new televisnan kata yang jong education minister ula pensengau hagi ji kenduk jongi benta
Ya ke result last result la penmana ha u December jong snam arajar khat khandai last December ar potrik jong December ar hajar khat khandai kedai ka last ka bangi yo ya result mereka first year ka biang na sedong mereka second year par kimax jongi ki bu absent to Pi tip try nak ada uyu ga pelong ya pi ba ka result kan mi absent kom ta. hadin ka jing budin ka jongi hakini ki nreu nyu tli ki snam hadin ka jing budin ka jongi teng teng ni la blame yo koordinator le si koordinator khlam submit ya ki max ki jongi kata ka bala pen tharai sniu ro yangi kum kinong hikai boro arp khandai ngot ngila tharai sniu bole si kade ka jing bom submit biang por jong koordinator nre na kalyang ka jong u hadin bangil budin submit biang por te ka jing kali mata kalong ban na kalyang ka jongi ngim yo ka jing shai mata kalong le si na kalyang ka office lane ka regional director kim yo nre habangila budin hamthi na kalyang jong kiro ki ong ba kade ka jing let submit na po state nodal officer nang ni na po DRT Mat ka jing ko trikam ka din ni di arti. ngihaban keno ya ka ngihaban keno balai ngilen ya kata nginom la ban len ngihaban keno bagini ki borok kide ke jing ko trikam jong ka jong state nodal officer nadu nang ne na DRT ka ba pet ya kini ki NYS hapo Meghalaya te ka bala penlong yang ikum tino hikai bangi long kum ki lanot na ka mata kaneka DLED course Kita jupi. Terteng jangan ada buat syambar langren ngada way neki nong hikai buat trainees nak tak kena DLN ni haji sisa omde bangi sap jar ya kane in the comments ngila perchang hiban budin nak way ke step nadu nak kumbang lawi pi nadu study center ngila budin sedu SDSU sedu state nodal officer ni po DRT buat sedu sya regional office Nagalian jungi kum kino kai ni la thaj ni la jram ni la long loyal na kam ta kita ki badai pek ye kan kam nri hadu mata ka penlong yangi bangin haban sim ka senjam ka ba hadu bangi haban ya ju syakmat ba nagalian jungi ni la keren da ba syai ba la da nagalian ka NYS ba kibor ki ba dai pek ye kan ga result ka jungi kimla ye ban ai yangi ka por bo biang nagalian jungi kum kino kai ba man sing haban wat kilat ki ledi ke jingrap hamtam na ke jing bisar ka ba don burong nang bangin yo no ya lagi jong ka hukum kino hikai